Ngin phai noh sha ka ktien U Trai. Okay, ngan sdang. Da kaba ong, ïaroh U Trai. Ïa kwah ïa kaba phin leh ïa kane kawei ka kam. La ïa kaba phin ai khublei ki para bangeit jong phi kane ka por mynta, iwei iwei pat la ban leh kumne. Phi lah ban ong kumne, nga sngewnguh ïa U Trai na bynta jong phi. Bad nga kyrkhu ruh ha ka kyrteng jong U Jisu ba U Trai un nang ai shuh shuh ïa ka jingkyrkhu ïa phi. Phi lah ban leh ïa kata na mynta. Lah ban dei ki khun, lah ban dei mano mano ruh hajan jong phi. To leh noh kane ka wut, hooid, kham kloi. Ka dei ka kamram jong ngi kiba long ki lyngdoh kiba ki ïa syiem ïa kaba ngin kyrkhu ïa kiwei pat ha ka kyrteng jong U Jisu. Amen. Te namar kata nga phah kyrkhu ïa phi namar ka dei ngi ba ngin kyrkhu ïa kiwei, ym dei ban tim. Ngin ïa phai noh sha ka jingïastudy ka jong ngi ha kaba ïadei bad kane ka kitab ne ka shithi ka jong u Jakob. Ha ka taïew ba ar ka Balang ka la pynbeit, ka la buh beit buhryntih ïa kaba ngin pynleit jingmut ïa kaba ngin ai ka jinghikai kyrpang na kane ka shithi ka jong u Jakob. Shuwa ïa kaba ngin ïa jam shaphrang, to ngin ïa leit biang sa shisien sha U Trai, ngin duwai. Ko Kpa babha, kane ka ktien ka kam dei ka jong ngi u briew, hynrei ka dei ka jong me. Ngin ym lah ban sngewthuh lada u Mynsiem u jong me kan ym plie wan ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi bad ym pynshai. Kumta ngi duwai ïa kaba men pynshai noh hapdeng jong ngi mynta. Blei, kumba ma me ko Kynrad, me la ktah, me la pynkynduh ïa nga ha ka por ba nga shong ïa kaba ngan pynkhreh ïa kane ka jinghikai. To kren sha kine ki bangeit ruh kumjuh, khnang ba ma ngi kum ka balang ngin ïoh ïa kaba ngin im ïa ka jingsan ha ka jinglong jingim kaba jong mynsiem katba dang mih ki sngi, haduh ka por ïa kaba ngin da poi kein sha kaba ngin kup ïa ka jinglong Khrist Jisu ha kiei kiei baroh kein. Ñiah da u Mynsiem Bakhuid jong me ïa nga bad ïa baroh, la ka long ki trai kiba don ha kane ka ïing jong ka jingduwai, bad kumjuh kiba don ha ki ïing ki sem jong ki kiba sngap online ruh kumjuh. Ha ka kyrteng Jisu duwai. Amen. Pynkynmaw biang sa shisien. Kitab u Jakob. Ngi la dep ban ktah ïa ka lamphrang. Kata ka long ka dkhot kaba nyngkong, ngi la kren shaphang mano ba thoh, balei la thoh, shaei la thoh. Nangta ngi la ktah ruh shaphang jong kane kawei ka mat kaba dei ka jingtynjuh, namar ka jingtynjuh kawei ka dei kawei na ki phang pdeng jong kane ka shithi. Shaphang jong kane ka jingtynjuh, u Jakob u kren bha naduh ka dkhot kaba 2 haduh ka dkhot kaba 18. Bad ïa kane ka bynta nga la wanrah ïa ki artylli ki jingpynphiah ïa ki jinghikai. Kaba nyngkong, kumno ban jop ïa ki jingtynjuh, ïa kaba pyni na ka dkhot kaba 2 haduh dkhot kaba 11. Kaba ar pat, ka thymmei jong ka jingtynjuh, ïa kaba ngin ïa ktah mynta ka nohphai sngi, na ka dkhot kaba 12 haduh dkhot kaba 18. Ngin ïa phai beit sha kata ka bynta kaba ar kaba kren shaphang ka thymmei jong ka jingtynjuh. Ïa kane nga la wanrah ïa ka jingpynphiah ha ki saw tylli ki rukom jinghikai. Lane ngin ong ki sker ne ki outline. Kaba nyngkong ngin kren shaphang ka jingkyrkhu ba ngi ïoh na ka jingtynjuh. Dkhot kaba 12, dkhot ba 13, 14, ngin kren shaphang U Blei um dei u thymmei jong ka jingpynshoi, pynban ka dei ka jingkwah brai ka jong ngi u briew hi. Kaba lai, dkhot kaba 14, ka jingmih kaba na ka jingkwah brai, ne ka jingmih kaba ka jingkwah brai ka pynmih. Bad kaba khatduh, 16, 18, ki jingai babha bad ba janai jong U Blei. Te ngin ïa phai beit sha ka bynta kaba nyngkong kaba kren shaphang ka jingkyrkhu ba ïoh na ki jingtynjuh, ïa kaba ngin ïohi hangto na ka dkhot kaba 12. Te ngin ïa phai sha ka jingpule ka dkhot kaba 12. Suk uta u briew uba ïaishah ïa ka jingtynjuh, naba haba la tynjuh ïa u, un ïoh biang ïa kata ka pansngiat ka jingim, ïa kaba U Trai u la kular ha kita kiba ïeit ïa u. Ka kyntien suk kaba u Jakob u pyndonkam hangne ka dei kaba la thoh ha ka ktien Greek makarios. Bad kata ka kyntien makarios ha ka Greek, lada ngi wanrah sha ka translation sha ka jingpynkylla ktien kaba kham shai, ka long ba la kyrkhu. Lane long ba la kyrkhu. Kata ka jingmut. Lane ngi lah ban ong kumne, katkum ka jingthoh jong u Jakob. Ha jaka ban ong suk, lah ban ong kumne. Long ba la kyrkhu ïa uta u briew ba ïaishah ïa ka jingtynjuh. Long ba la kyrkhu. Ïa kane ka kyntien makarios, lane long ba la kyrkhu, La ju pyndonkam ha ka literature jong ki Jew. Wat la ka jingthoh jong ka Bible ruh kumjuh. Ha ka Testament Barim pyni na ka jingthoh jong Nongrwai Salm kum ka nuksa. Haba ong suk uta u briew. Ka ktien suk hangto ka dei kaba mut long ba la kyrkhu. U Jisu ruh ha ka jinghikai jong u halor lum ha ka Testament ba thymmai. Kaba ngi tip ha na Mathaios lynnong ba 5 dkhot ba 13 dkhot 12. Kito ki ktien ba ong suk uta, suk uta. Kato ka ktien suk ka dei kaba don ïa ka jingmut long ba la kyrkhu. Jakob hangne u ong long ba la kyrkhu ïa kita kiba ïaishah ïa ka jingtynjuh. Ka long kaba eh dei. Ka long kaba eh ba ngin ïaishah haduh katta katta ïa ka jingtynjuh kaba wan ïaleh ha ka jingim jong nga jong phi. Hynrei uno uno ba ïaishah ïa ka jingtynjuh ba wan ha ka jingim, the blessing is upon them. Ka jingkyrkhu ka jong U Trai ka long halor jong ki. Te ka jingkylli kaei kata ka jingkyrkhu kaba ki lah ban ïoh? Ha ka lain ba bud wai ka jingbatai. Ka jingkyrkhu kaba kine kiba ïaishah ïa kita ki jingtynjuh ki lah ban ïoh ïa kane ka pansngiat ka jingim. Ïa kaba U Trai u la kular sha kita kiba ïeit ïa u. Ka pansngiat ka jingim. Khyndiat haba kren shaphang jong kane ka pansngiat. Ka pansngiat barabor ka ïeng ïa ka burom. Ka ïeng ïa ka burom. Ha ki por mynhyndai phin ym lah ïa kaba phin thung syiem ïano ïano katba um pat, phin ym lah ban khot u syiem jong ngi katba um pat shym la pynphong ïa ka pansngiat. Namar ka jingpynphong ïa ka pansngiat ka long kum ka jingleit buh burom ïa u ba un shim mynta ïa ka kam jong u syiem ne jong ka syiem. Wat ïa ka pansngiat ïa ki sngi mynta ruh ngi ju pyndonkam. Peit ha ki Miss World, Miss Universe ne. Peit kita ki Mister aïu ne ki Missus aïu ne hapoh ki skul i baroh khoit ne ki college. Barabor ki ju pynphong ïa ka pansngiat, pynpaw ïa kata ka jingpynkup burom na ka bynta jong ki. Haba u Jakob u ong ka pansngiat ka thew ïa ka burom, ka burom jong kaei? Oh, ka pansngiat ka burom jong ka jingim. Kane ka jingim hangne, bun sien haba ngi i ka pansngiat jong ka jingim ngi kynmaw ba ynda la ïap. Nai. Hynrei em, kam mut kumta, kam mut tang kumta. Ka mut ruh ïa ka jingim katba dang don hangne ka sla jong kaei? Jong ka khyndew. Long uta keiñ uba la kup burom haba u ïaishah ïa ki jingtynjuh ha kane ka sla jong ka khyndew ruh. Bad ka burom ruh un sa ïoh keiñ wat ha kata ka jingim kaban sa wan. Kiba ïaishah ïa ki jingtynjuh kin ïoh kup ïa ka burom ba la ka long ha kane ka pyrthei sngi kaba mynta, ka pyrthei kaban sa wan kumjuh. Ba ngin lah pat, ba ngin lah ïa kaba ngin ïaishah ïa ka jingtynjuh. Ka long kane ka jingïeit ba shisha ïa U Trai ka pynlah ïa ngi kiba ngeit ba ngin ïaid lyngba jong ki jingtynjuh kiba bun jait ha ka jingim. Balei ngi hap ka jingpynshoi? Balei ngi hap ka jingtynjuh? Namar ha kato ka khyllipmat ba ka wan ka jingpynshoi ne ha kato ka khyllipmat ba wan ka jingtynjuh, ngi klet ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Lada jia ba ma nga ma phi, ai nuksa, ka wan kano kano ka jingpynshoi jong ka jingkwah brai ïa kaei kaei kaba ki khmat jong ngi ki khring. Lada jia ba ha kato ka khyllipmat kaba wan kane ka jingbrai, ngi shift noh, ngi pyrkhat noh ïa ka jingïeit jong U Blei ha kato ka por, ngin ym shlan, ngin ym nud ïa kaba ngin kwah ban leh ka pop. Ngin pynkohnguh ha kato ka jingtynjuh. Lada jia ba ngi la kwah spah eh, la rah spah eh, hynrei haba ngi kynmaw ha kato ka por ka jingïeit ka jong U Blei, ngin ym kwah, ngin ym rah ïa ka pisa, ngin ym rah ïa ka tyngka. Balei? Namar ngi sngewthuh ba U Blei u lah ïa kaba pyndap ïa ki jingdonkam ki jong ngi. Hynrei ma ngi pat, ka dei da ka jinglong jong ngi. Lada dei ba U Blei um dap da ka jingïeit, da ka jingisynei, da ka jingmap ei, la kut ma ngi. Nga shu ong barabor ha ka jinghikai jong nga, lada dei U Blei kum u briew kum nga, ym don uwei ruh ba ngeit hangne hapoh ïingmane Balang Muthlong. La ïap lut. Hynrei ha ngi ba U Blei u dei U Blei, ngi u briew u dei u briew. Ka mut pat ba ngin shim kabu, ba ngin nang leh pat shuh shuh ïa kaei kaei kaba U Blei u khang ïa ngi ba ngin leh. Lada ngi kynmaw ka jingïeit jong U Blei ha kato ka khyllipmat ba wan ka jingtynjuh, ba wan ka jingpynshoi, ngin lait. Nga kren ïa kane ym dei shuh ba kiwei ki kynduh, hynrei nga kren ïa kane namar ba nga hi nga kynduh. Sngewthuh bha ïa kaei kaba nga kren. Ngin ïa phai noh sha ka bynta kaba ar. U Blei um dei u thymmei jong ka jingpynshoi pynban ka jingkwah brai u briew. Ngin ïa phai shuwa sha ka dkhot kaba 13. Wat ong uno uno ruh em haba la pynshoi ïa u, la pynshoi ïa nga na U Blei, naba ïa U Blei um lah ban pynshoi da kaba sniew, bad um pynshoi ma u ïano ïano ruh. Lada ngi pule ka jingthoh jong ka Testament kaba rim phin ïohi shibun ki nuksa bad shibun ki jingthoh kiba ïathuh ba U Blei u tynjuh ïa la kita kiba long kein ki briew ki jong u. U tynjuh. Ai nuksa kum ïa u Abraham. Nangta u tynjuh ïa u Moses, u tynjuh ïa u David, u tynjuh ïa u Joseph. Shibun ki nuksa ki don ki jingtynjuh jong U Blei ïa ki briew ki jong u ha ka Testament kaba rim. Lada ngi pule ïa ki nongthoh jong ka kitab Salm, lada phin ïohi ka rukom thoh jong ki ka long kumne. Ki ong, A Trai, to tynjuh ïa ngi, to tynjuh ïa nga. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi ba duwai kumta. Lane ngi duwai, Blei pyllait noh na ka jingtynjuh. Lada phi ong pyllait noh, o phin ym ïoh jingkyrkhu namar u Jakob u ong suk long ba la kyrkhu kita kiba ïaishah ïa ki jingtynjuh. Ta ka daw ki nongrwai Salm ki ong, A Blei to tynjuh ïa nga, kynmaw bha. Ka jingthmu kaba U Blei u tynjuh ka ïapher bak la bak na ka rukom pyrkhat jong kiba bun. Na ka pyrkhat u briew, na ka pyrkhat u Soitan ruh. Namar ka jingthmu kaba U Blei u thmu ha ka jingtynjuh ka long kane. Ka long ban pynkhlaiñ, ban pynkhlaiñ, ban ai ïa shuh shuh, ban pynkhlaiñ, ban pynskhem, lane ban pynshisha. La kata ka jingkam ka jong ngi ka long ne em kaba dei. Nga dei u shakri jong U Trai. Nga dei uba ïeit ïa U Trai. Oh, phi dei u shakri jong U Trai. Phi dei uba ïeit ïa U Trai. To ngan phah ïa ka jingtynjuh khnang ba yn pynshisha ïa ka jingkam jong phi ka long kaba dei ne em ne. U Blei um donkam ïa kaba un tip. U Blei la tip lypa, lada u tynjuh ïa nga bad phi u la tip lypa ngin kylla ne ngin hap ne. Hynrei u tynjuh khnang ïa nga ïa phi um dei namar ba un tip ma u. Namar u la tip lypa. U tynjuh khnang ba ai ka jingsngewthuh ïa ngi ba ka jingkam jong ngi ka long ne em kaba shisha. Ka daw ong to, tynjuh ïa nga Blei khnang ba ngan dup ïa ka long jong ka dohnud. Mano na pdeng jong phi ba tip lut ka jinglong dohnud jong phi, to rah kti. Ba tip lut ka jingpyrkhat jong ka dohnud jong phi baroh. Te namar kane ka daw sa ong u Jeremiah, wat shaniah ha ka dohnud jong phi namar kaba shukor tam ka dei ka dohnud. Ngi ïasngew ïa ki jingrwai ba sngewbha, listen to your heart. Dei. Sngap ïa ka dohnud jong phi. Ei, u te la phah kylli nga te ei leh kumno. Sngap ïa ka dohnud jong pha, ei, u ong kumno. Ka ong kumno. Phi la sngap dohnud la kut. La kut. Namar ka dohnud ka dei ba shukor, dei ba shukor tam. La sngap dohnud te la kut. Ka daw ki nongrwai Salm tynjuh khnang ba ngan tip ïa ka jinglong jong ka dohnud jong nga. U Blei la dep ban tip. Ym donkam ïa U Blei ïa kaba un tip ïa ngi, la dep tip lypa. Hynrei tynjuh khnang ba ngin tip. Ba ka jingthmu ka long ban pynkhlaiñ, ban pynskhem, ban pynshisha. Ym ban pynngop ha ka pop. U Blei um ju tynjuh ïa nga phi ban pynngop ha ka pop. Lane ban pynjot. U Blei um ju leh ïa kata ka kam. Namar kata ngi kut da kaba ong kumne. Ka long kaba bakla shikatdei eh ban ong ba U Blei pynshoi haba shah rem ha kano kano ka jingtynjuh. Lada ngi hap ha ka jingtynjuh, ngi hap ha ka jingpynshoi, sngewbha ong te U Blei. Tynjuh U Blei te la tip te ba ngam lah ban shah. Oh, tang ba lem ïa U Blei te. Kynnoh ïa U Blei. Phi leh kumta la kut.